Shubor nakashlem jong unongsan hima. Kaseng hanyo trap achik national movement menta sngi ka khat phra tari unai wiang ajar pasau. Kala penpau ke jing ai khuble ka tarat kampo iyang kari India. Bakal shimkhya halor ki katu kani ki mat jing dawa ki bakaseng kala lit man pensngo. Bat penong na kajing yakhi akalai tari unai wiang ajar phulai hanong ba Delhi. Uba alam perang kharbani ula pentip baka sorkar India ling baka tanat kampo iyang. Tang hadin hanyo sngi bakaseng kala penong ya kajing yakhi hanong ba Delhi. Kala phak shithi shake H&M hakaba ula kedo bagani ka pen baka sorkar India ka aya ka green signal halor ki jingdawa jong gejat bendeu ulong baka seng kala let banu kendu UMP ke BJP Rakesh Sinha ban pensngo ha uye ki lai tali ki mat ha ubnai risau menta usnam batang hadian ka tukani sngi ka sorkar India kala pha the Union Home Secretary ban penlong da kajingalang ha Guwahati banakran halor kajing penbet yu put usam ka Meghalaya ba Assam bat kala batha bade ban penbet no yu put usam ha khat khana tari uyayong jong usnam arajar arpasan ulong bagani ka pen baka sorkar India ka aya ka green signal bat ukerman ba ka jiya khi jong ka seng ha ka wat ka baar ka sorkar India kan sa ai green signal sanak benta ban penrung ya ka tien khasi bat garu ha ka khrnet ka bapra jong ka riti sanchar ka di India lada ka sorkar India ka ai green signal nagalang ka seng kam kwa buram hendrai ka buram ka di ban ya chaka jat benriu bat ka jala ka di bandon ya uput usam ubabyang bat nakalang Home Secretary ru upin pa bau i ya ka jala Meghalaya bat nakalang ka seng kala pha na ka shithi ru shau Rakesh Sinha ha ka nakalang jung uru ula kular bu un shimkhya halor ki mat jingdawa jong ka seng kum ka seng ka kermen baka sorkar kan pen urlong yi ki jingdawa jong ka seng bat ka kerpat ru ya ki pat ba ka jat benriu ban bu ha ka jingdwai nak benta ban la ban pen urlong ya ki jingdawa National Movement HNMCC ka ai play dengan kampoyin ka sorpreng ka ba la pha ya Union Home Secretary Kobin Mohan ka trat kampoyin ban khot ya ke jelang ha Guwahati Assam ha ka ba ula kensha ba ka Meghalaya ba ka Assam kini penbaik no kloi ya ke jeep jakpot hapadeng kini jelah na kilai tadi kimat ki baka seng H&M let ban yakhi isdal hi ha ka lai trek maiwing jong slam 20 and 23 bat ka ji kendo ya u MP ka BJP Rakesh Sinha jong ka Raja Sabha ha ka at sautrek jong u bnai tobar jong slam 8000 sau ula kular ba unsa grand ya ka skor India kalau ki lai tadi kimat kibat seng kelabu khmat ka sorkar deng ka jingdawa ya ka Bengal Eastern Frontier Revolution Act 1873 bat ban penrung ya ten khasi karo hak khangit wa pra jong politis syar India bat ka kam pen baik pot hapdeng ka jala Assam bat ka Meghalaya ka seng ka ma klemda penpau ya ki ai kublai ya MP Rajesh Sinha baha ka din ke jinge kendo ko seng tang hapo katto ko nesi bala khot te tang hapo katto sri la khot te ke jingalang ha Guwahati da u secretary ka trat kampuyeng ka sokar deng bat lap tha ba kin ya penbaik no kloi ya uput usam le ke jinge jakput ka seng ka tentu ya ka sokar India ban simkhia ya le benta namar IT tang haki sorkar jala kamut ka sorkar Assam kan non sengap kumbala bu terek bakin pendat ya kejing jurep hakat kendai terek jong April jong Islam arhajar usan kini kelai teli ki mat jong keri bat ke jat penreu ki badai ki long pending isu ngan supedin kendat ba ha Islam arhajar pulai kelai terek jumlah nombar haba ka seng ka penlong ha ka sim nungkong jing ke ka jingtit me jing khang ya ka skor India bahkan implement no ya kine ki mat ki jura jong kari de nreo tang hadin nyosni ka sorkar India ba ka Home Ministry MHA kala pha yang ni city sia ka seng H&M bat kala kansai ba ya ka bodan issue nakaliang jong ka sorkar tibi kala pha saka State Central Division
kata kedai ka tanat kedai pek di kamput kamsam ti kane ka pen isai kita ba ka government of India ka ai ka krim signal ha badai bakne ki mat ki ba ka jak ngreu kal anlot ha ki post nam lo dat no kham tam e ka issue bat ngas pen ken mau bi ha ka ar pusau tare bang ye shong meeting batu MP Urakesh Sinha kinalang H&M haka ar pusau tare jong prai Oktober jong mantau Islam batang ketu kenisi ngilayo iru ba ka sarkar India kala pha ya Union Home Secretary ka sarkar India om bantang bankum Henry ban penlong da jingalang sendon hante pokwati bat laptha ya ka sarkar Assam ba sarkar India baki dei ban penbaik no ya pusam habdeng di Meghalaya Assam ta kamut ka krai tarik jong April house nam ar hajar usan dikini ki peni ba ka sarkar India ka ai di kin signal ya kini jingdawa jong kari baki benreu te kumta na kalian jong ka H&M ka klienti ba ha kene ke jingi ka bansawan kata de ka wat ka ar jong ka jingi jong ka pitmik jong ka H&M ni klienti ba ka skor India ka de ban ai sai green signal saya ka ILP bat ya tin khasi karo ban ithuno ya ka kubutin soka te nama kata ni kentu ya Chief Minister Government of Meghalaya Warap Sangma ki arngot ki Deputy CM jong jala Meghalaya ki bedai ki he juga sukar Meghalaya jungi kumjuru ya i ma el head ba Sanbor Sulai i Dr. Ricky bedai MP jongi Saleng bedai MP jongka Tura bakin simkia ya gede ka benta nama ngatip ba hamantau nai ka nong parlimen ni tengi kentu ya kine ki nongelan bi jongi bakin simkia nama lada ka pressure ka klan ni sutu ba lada ya ka badal issue ki icon signal kan ayu bakin icon signal saya ka ILP bat ya tin khasi karo te nama kata kum ka sen H&M da ka jing sokia bat da ka jing sokit ram ka kentu ya ki patba nang snong jong ka jala Meghalaya bakin ai ka jingkit bok ka baklan kin ai ka jing duai bajur ya kini ki mat ki jura jong ka rib benreu knang ba ka sarkar India kan implement no ya ka the Bangkok Eastern Frontier Regulation Act 1873 le ka ILP bat kumjuro ban ithuno ya ka tin khasi bat karo bakar long tin sarkar ba shubu nama kumkolong menta ka badal isu ka janlong kam namar ba ka sarkar India ka pha kat ya Union Home Secretary jong terkam pu yeng ban tha ban ahukum bat penlong sun de jelang ba ki de ben baik no ya pusam haka khatnai tarik du brai April jong usnam 20 and 25 ti shubu ba kumno hadin jong ka jinge ki haka wat ka pa ar jong ka seng yo le se kumno ko sukun dia ka icon signal saya tin khasi karo lane ya ka ILP kamot ka seng kan basyai pa nam jungi ngim kwa burom Henry ka burom ngin ai ba syakari bat ke pendreu batak wai ka seng ka kwa baka pateng ka ban sakha kalawai jong ka ri de pendreu kalawai jong ka jala Meghalaya kadai ban don ya ki anye dari kadai ban don ya uput usam ba pura kadai ban don ya kaktin khasi karo kum kaktin soka khnang ba ka lawai jong jak benreu bat khnang ka pateng jong ka bangsa ka kandon ya kecing kemen te ni kerman kumba unu MP ulokan kemat jungi bat doong ro ba ailok Meghalaya tiket kum kenai ka signal ka ba pha ya Union Home Secretary hakasan bat ro tarik jong mantau bunai ban pelong sun ga jingalang te ko nompa wati kapen i ba ula simphia tidak kalian juga seng haka pha tarik ngila pha ya kene ga siti xiao Rakesh Sinha
ngila phai ni thi bat ngila ai khublai kerpang yu bat ngila kenturu yu kumbau la khlek mat juni gino lam hak to ka meeting ka bala longshen hak atotrit jong banai Oktober kumbau lo ong ba ngin sa wanra hagata ka parliamentary committee ka ban decide ya kino ki bill ban decide ya kino issue te ngila phai ni thi patret ngila ai khublai yu ba la simkhia bat ngila banjur ro ba ban simkhia no saya kini ki artli kilong pending kata ka ILP ba tin khasi karo ban kentup no haka khrep ka pra jong garti sar jong India khnang ba kalawai jong gajak penreu kalawai jong jala kulia kan don ya kanega jingkerman namar ngi ko bi penreu haba kiwai ki jala ki don ki anya dari kiwai ki jala ki don yu purusam batikna balai ngi ko bi jala kulia hadu mentala san ko atam telikisnam ngin padon yau purusam ubatikna tegi kermen bahan nega jingki akawat ke baar bangin salong biang hajantar mentar hanong badalhi ngi cleanti baka sarkar India kan sa ai yaka green signal yaka ILP badek tin khasi karo kumba kadap ai yaka bola isu haru karne ki simkia haru karne ki ai tin signal tekat motam laga UCM juni ki DPTCM juni ki head dalam BJP ne state ke juni ki MP anu ki MP ni ne jala me kulia kin simkia ngatrai kalong ke ku ya jala kuwe kalau tahu simkia ni wata ke je gendo juni haru kena simkia haru kena ki ai ki peni taksien tela ki simkia maki ki badai kat MP ki member di parlimen kat chief minister kat DPTCM kat kino yalam jong parti BJP dengan try kat notam kan pelong yang skor India bag hapan kongo ane hapan implement hapan pelong aino ya ke ILP hanya bagi yu ini bag kam elektin kasi berkaro bag pelong no tin sokar kenang bag pelong jing ku jing toy ya kalau wei jong cai